Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingpyntip. Khamtam ïa kito ki paralok rawon ba ju sngewtynnat ban ïaleit shim bynta ha ki jaka bapher bapher ha kane ka ri Khasi Pnar ka jong ngi. Te nangta ngim pynslem shuh ïa ka por, te to ngin ïa peit direct sha kane ka notice. Special fishing competition, kane ka dei kaba kyrpang eh na ka bynta jong phi. Ki paralok rawon. Ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da u Maslon bad Mabin. Kane ka fishing competition na ka bynta ban pynmih fund ïa ka LPSUP School Raid Mukhla. Ka jaka ha Pung Sajar Nangli, Thadlaskein Mukhla, West Jaintia Hills District. Ka tarik ha ka 28 tarik Naish-10 2023. Ha ka por kumba 9 baje mynstep haduh 3 baje mynmiet. Ka dor tiket ka long 5000 shi rynbiang wei u khwai. Te ki prize kumba phi la ïohi hangne, first prize ka dei ka brand new Thar top model, kaba ar brand new Alto K10, kaba lai brand new Alto K10, bad kaba saw ruh brand new Alto K10. Te nangta sa kaba san ruh 1 lak, kaba hynriew 1 lak, kaba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, haduh nambar 15 ki dei ki lak. Kaba khathynriew 40,000, khathynñiew 20,000, khatphra 10,000, khatkhyndai 10,000, 20 10,000, 21 10,000, haduh nambar 34 ki dei ki 10,000. Te nalor ki dohkha rim ba bun, yn thep thymmai sa 12 kwintal ha ka 20 tarik u Naish-10 2023 ha ka por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh na ka silver carp. Te ki don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Te ka notice ka la poi sha kaba kut. Te lada phim sngew bym shai hangne hangtai, sngew donkam, phi lah ruh ban call ha une u number ba don ha trai kane ka notice. Te tang kata, khublei shibun ïa phi.